Na bynta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bamta kasni. Pynbthei ki shipai India ki iing hadien ka jingshah thombor ha Pahalgam. Ki bor synshar ha Kashmir kabla synshar ka India ki la pynpra ki iing jong ki duna ki ngut ki bala kynnoh ba ki de ki lehnoh ba ki la shuh ki briew na ka bynta ban kylli jingkylli katba ka jingtohkit kadang ya shakhmat halor ka jingshah pyniap jong ki briew ngut ha ka taiew bala ladep. Kibor pahara jong ke India ke lapendon kam do kitiar Pynbthei ban pynpra ki jaka nadu kasni balang balade ban thombor ki nong jong kai Pynbthei la yatu ba duna ya uwei udon jinge dei bat uwei briew ublajer kerteng ha ki jingshah sian ka India ka kynnoh ba ka Pakistan ka kershan ki lehnoh ki badan shalendet jong ki ki jing pyniap briew ndai kam shem la jer kerteng ya kanu ka kinhun ka ba ka kynnoh ka Islamabad ka kentat ya ki jing kynnoh kadai ka jingshah thombor ka bashir khaitam ki briew pat ba ha ki arposnem ha kadai ka jaka ka blayale persha baro artli ki ri India Pakistan ki dawai ka than ba ki layale arsin na ka bynta jongka ki shipai na baro arliang ki la pynpthei kylli da ki sulairen ba man ka por shashiliang put ha ki khniat sngi baladem.